Sachisin pat ko piang sobha pi ki parlo ye baro ki baya page ye ki episode ke balai jadi Bible study Lyngdoh the Good News channel. Ke topik ke ba ngi ya page hagani kapor kata kalong Jingiathuhkhana jong Jisu Halor ulom nilai page introduction hak episode ke beningkom nang ta pede ngalai pek ru ya ka bakut jong Jingiathuhkhana ka jong Jisu Halor ulom episode ka har balai ga shim shwa ning kong ya ka bakut ka jong ka knang bangin tip balai upen kut kum to ha gitu ki lai teli ki nuksa ka bong Jisu ukren bang ini pek menta ki ai ji kai ka bang yo na ka ni Jingiathuhkhana Halor ulom ka bong Jisu upen kut ha ki lai teli ki nuksa. Dan dia pek kawai ke dekat, harin kawai pat ke dekat. Ke gospel jong Matthias, lenong ke pesan, nadu ke dekat ke balai, berkumta ter. Ha ke dekat ke balai, u Jisu kum ni. Suk ki beduk ha ke mensim, nama jongki long ke hima ki beneng. Suk ki beduk ha ke mensim, ha ke perthai ke bangi menta, kijikai jong Jisu kilo nak hongpong ye ke ai barok bak perthai ge yo i ye barok bak perthai ge pek menta kumno u brio u baduk u la ban long u basok ha ga men sim kene ai ge bas hopla do kata bo Jisu on sok baduk ha ga men sim ha perthai bangi em de ngi kwa ban long ge berus pa ngi kwa ban long ge badap kerhai ngi ne pek kendia umut kumno Jisu kai kata ga baduk ha ga men sim kabo Jisu kren bagi tayo ka baduk ka mensin na ba jongki long kahima kibneng mudur ngin si mudur ba hani ka por yo brio baduk hagani ka perthai la si manga ma phi na mano brio baduk ini mudur yo brio la si u baduk ba perthai bom don ai ru u came step na yin baru pe saudong don bam don di dan kanu badar dap siteng sengi utangan henrek pisaru dan udah baduk aduk kata bagai jeng tangan jaga kepok ke jong u kwa ban yit ban yo abang ban pendap ya kata jong kam jaga kepok ke jong u usmong thu bu dan kam ban yo ya abang bu la ban pendap tiu le kom no umi na kajaka ka ba udan baru ya berkesan sanu pot lesi upoi ke ying ke jong pi baru poi ke ying ke jong pi utit ya ke jing khang ke ying ke jong pi nabi pli ta ke jing khang jong ke ying ke jong pi don nu buru beduk bi khabat jong pi ki jan kini rathai juti rumdan baru yang bokor pa dia pi bok so bahasa ba so bahasa kong ayang atang kendia pisah bangan la ban let yijing ba ban pendap ke pok jonga namar ba naduk mestep ngampat ba ban don pisa ngade u beduk baru dam kerpa dia fi bat pi le ji isnai ke jong pi ai u san po tengka baru to sim ke ni ba u de ke jingben yang tak pisa ke yo ulami ulan let ban cidukan ulan yo ya ke bam ban bam ar po tengka le asiu pulut ban bam dap siteng janmiet ulit di sya sipo tengka nara miet biang siteng nara miet biang Riatsamthiah udan sa arpo tengka ulet cedukan ida arpo tengka ulet ban bangja bandawan men miet utiak khop unda kiem step usyam ulang biang kumju dan eruem ubrio beduk uni rathap kumni haka jingduk ulah khuslai unle kumno unle kumno ban pendap ka po ju lo tangan bar kumta umi da yin bar kun ba oh hayen ju ti ba oh hayen ju ti kom ilong iba bah ibi isnai i aya nga bangalik benin man pan pisa kumta wan biang ha yin ke jong pi ulah tiet biang jing khang yin ke jong pi play ba bio i uni ubrio bo yang biang khamat jing khang jong pi bar uong i pi to si kom to si ba aya nga thang dia maka kepok jonga kala teli ngasut ho kajing tangan kepok ke jonga so basi ai kan dia bangan yo pendap kepok ke jonga
But P na kajing isnay ka makraw, P ayu san hotin ka. Marumi ng tada ka jinkmen, ulay bangja arp hotin ka. Dam si tenis ni ulay di siya ship hotin ka. Dam dalapoy min mi ulay bangja biyak arp hotin ka. Baulat hiya abyak. Magkamir ka balay ro na kim step kalong kubjo. Ban man kasngi uni ubri ule kumjo. Ban man kasngi usot ho. Yang jaron kam ke jong u. Ban man kasngi uwan hari yeng jong pi. Ban tin yang jingkang jong pi. Ban pan yang jing yarap ke jong pi. Uta, uday, ubriu, ubaduk haka mensia. Wadip yang kam ke jong u. Baomla ban yang daladi hi. Ban man kastap boki. Utit yang jingkang jong gabeneng. Belum try yarap yang ha. Klem mame nganumla ban ya na kalinti jong lel pertai. Klem mame nganumla ban le ai ruem ngam don bor. Ngasnot ko mga don kam ya me. Ngasnot ko mga don kam ya jeng ai ge jong me. Ngasnot ko mga don kam ya jeng kyrkhu ge jong me. Kumbau David wong na yang man kasing ban tiet ha jing kan jong ge beneng. Uta ubriu ubaduk haka mensia. Bawad yaw Blei man ka step. Ubatir aga jingkang jong ka beneng man ka step. Baru Jisu om na ba jongki long ka hima ki beneng. Paralog bayi mangaban mapi. Dangi sngot ho ya ka jorong kam ka jongi bangidon kam ka jing im ka jongi man ka sengi. Banginom la ban yang. Nginom la ban yan. Nginom la ban trei. Klem jing kyrkhu jong Blei ngai man ka step bangi ki in tit ya the jingkang jong ka beneng baru Blei unyarap unai bor yangi Blei un kyrkhu yangi man ka step bangi tit ki jingkang ki jong Blei unyosno un shasko yangi nabenta kita ong Jisu kilong ka hima ki beneng. Sakaway pat kedekot ke besar ni pet ke Jisu om. Sok kibas ngosi naba on pentengan yaki. Hang ning yo I.T.Bn ya ke hikai ke jo Jisu, ya ke jingkren ke jo Jisu ko be per bak labak. Na ke ai bak perkhai ke perkhat. Kumno ubriu bas ngosi unsuk. Sok kibas ngosi naba on pentengan ya pi. So si nam ta kai. Kamot ayu hang ni bu Jisu wong suk kita kiba so si. But hang ni Jisu do yang ai pi o yang ai pi. Kito kiba snot ho. Ya ka jingkiet jong ka pop ka jong ki. Kito kiba snot ho begidon ka jing duna ka jing im ka jong ki. But kiba so si haladi nam tak jing duna ke jongki nam tak pop ka ban kia ke jing im ke jongki ya kita on pentengan yaki bat habau Jisu wa on pentengan yaki kemot haga baka jing pentengan kawan kaboru kawan bat mengila menilai persya yaki ai baro asla jong ni pertai dai apa ni mat ya ka bor ni mat ya ka bor nomor balai la ben dengan ya ni berkat menginang jan kat menginang jan so Blei katangi smut ho kat no ngilong ki bapop kat no ngilong ki baduna kat no ni syaban kia hagi ki ai baro ban takadaw ni yaw. Takadaw ni snotsi. Bar ni jingay nagakinlong gadong Chris. Bar ni snotsi, bar ni yam, bar ni dan nakatakarukam. Jisu ang on pentengan yaki. Bar ni mat ejin pentengan gadong ni matru yagabor kagacing im gadong kebesan ketekot suk kiba jamnot naba kini yo ya
ka kendo sok ki ba jamnot hani dadangi pet ya kani katin jamnot hani ha ka jingtho ka balong tenrai jong di ka jingmut jamnot kamut ya ubriu basnourit ya ubriu balui ya ubriu bajamnot kamut kata ubriu ubannum ya le persya ubriu uba bangkwa banile persya banno uta udai bajamnot ba ong katin jong blei na ba ken ya yo ya ka kendo nakan mau ka jingja ka kitab beningkong jo katin jong blei how Genesis hapdeng Abraham berlat bakile syong kile salam bat markile roy du kata amdan jaka syu yakibne salam kom tau Abraham lo pen I ya jaka syaka diang syaka mon syaka mat bat syadien bolo ong yolot kolot jiet ma me kanur me kwa ban syeme ladi aben syong men sa men bo ki jingri ki jome kat bemon jiet kanur me kwa ulot pe saudong jong kata jaka ka bahe ka bo lay la ay ki bro bo lot yo I kata jaka ka badap dagawa badap daga kadak ka badap ka ba ityang ka ba I banda rep mi bahagi jing rep ka bagi plang jengam ki bagi jingri gila ban roy gila ban im baru lot ulajid ya ka bahatam nak ta jaka baro ka Abraham ulapha yulat banjit baru lot baru Abraham uklem nyum kindiat lo sim ong ya lot balai majid ka bahatam ini saya ingin ai no marchiteng ini simlang marchiteng Abraham ula ai ya ka ka lot ula jid barandalo dap ai kita baro ublay na lor yo I jinlong jong Abraham haka jing jamnot haka jing snowrit bandau lot la let ban bo la seng ya ka snong ka jong haka ta jaka ka ba ula jid ublay la kren Abraham bet dagi kmat ke jong me shano ka kmat ke jong me ka la ban bet shano ka ba jingai kat no kmat jong me la ban bet kata baro nan ai hame no sunbai jong me kat bi ka jing roi ka ba krao berkumta Abraham la yo baro ka bo blay ula kular ya nomar bale ula ubriu bujannot ubriu bus golden hagi baro suk ki bujannot na ba kini yo ya ka kendo kedekot ke bandriu suk ki batngan bat ki basliang ya ka hok na ba on pendap ya ki suk ki batangan bat ki basliang ya ka hok banlong ki bahok ki batangan ki basliang ya ka hok on pendap ya ki amu Jisu utau brio kata ka brio ki batangan ki basliang ki bawat ya ka bokordor tamah ka jing im ka jongki kum ka kyrkhu Kynthei ka barang tang sisuka ka bau Jisu kren kawat yo tang sisuka kawat ya ka mandala wat kala kemen hadok kata makala yo ya bakala jatno Jisu ko nadanga tangan ba nasliang namata ka hok kajing tangan kajing sliang ya kata ka ba ngawat ka ba kordor hadok kata ha kajing im kajunga ka ba amla syu ban bujli da ka weipan ong Jisu sok ki batangan ba ka basliang ka hok amla ban bujli kata amat ya kata tara yo ya kata ka hok di on pendap baro don syu kanu ka bangan kerdo don syu kanu bangan sngau kerdo bang la yo ya ka hok sok ki batangan bat ki basliang ya ka hok na ba on pendap ya ki itu khot ka ba nyo sok ki ba isnei na ba on isnei ya ki don ka daw ka ba krao
balai ba masndap kren yau tau brio ya kata ke brio ki ba yit ya ka hok mentau kren syaphan ke ba isnei pi kalong ke ba pla nomor balai ha ke jinglong brio jomi lalang ila yo ya ka hok tengi so hok shisha ni so mengi kamla mengi bani kita ki wei pa ni so mengi kam hok mengi bani ki wei pa tiap ni snow kum ta nis dang ban iben ni ki wei nis dang ban bishar ya ki wei pa ke ba pla bu Jisu masing dep kren syapang ka hok kren syapang ka jing isnei marhabangi don ha kajik slow tu mengilong kam hok ngilong kam ba ni kam la mangi benya ki wei hakum kata kapor nim judan kajik isnei lanu takadau u Jisu suk ke ba isnei taba on isnei ya ki nyaban long husiar ba yo ngilong kum kitu ki ba ngohok bara bangi slow hok nimla ban petik mat kajing isnei yano ru nagdaw Jisu kren masndap kani kajing kren jo uspang hok u kren syaphan kajing isnei marhabangi mat bangi yo I bangi slow thu bangi don kajing isnei ki wei kum taru kawan kajing ma ya I wei pat nanta ka ba pra kan dekot Jisu suk ki ba khoi ha ka donot na ba ken yo I ya u blei suk ki ba khoi ha ka donot na ba ken yo I ya u blei pi u bri u la ban don ka jiat tet lem ka ba khoi ka jiat tet lem kababha nrei haka donot ka jong udang dan chibun ki ei kabo pelong ningkong ban ya u blei takadaw kambiang tam mga don kajitip lem kababha kambiang tam mga don kajitip lem kabakhoy kat benginang long ki bri kabakhoy haka donot ka jong I kata nginang yo I yo Jisu hagi donot ki jongi but habangi long ki bakhoi hagi donot ki jongi kat bangi pai sekat bangi pet ngin yo I yo blei ngin yo I yo blei hagi paramarjan jongi ngin yo I yo blei hatu no krong bon man krong khmat jongi ngin yo I yo blei hagi to ki ba ya surok ka bangi isi boros kata Inyo I yo blei walaki no shon ki jongi ru ladangi khoi ha ki donot ki jongi don gwe ki jingja ye ka Mother Teresa janmiet haba ki nong tho ku bor ki la kli ka Mother Teresa ki om ko Mother Teresa ka ai yo I kan ne pi le na benta ki ne ki barangli nam ta kini ki phang ki thia asurok ki dan bahaying ki dan bahasam pio I ayu yakini ba pishim yaki pia lam yaki shakasa pi ai bam pi ai di yaki ka Mother Teresa ka om ayo I yau blei dan ikut aki donot ki jongi sakat bangi pai sakat bangi yo I sakat bangi pet nyen yo I ya u blei kerkhot ka bakhnai suk ki ba pinya suk na ba on khot yaki ki khon u blei ka parthai bangi minta kalong ka shisha ban long ki nong pinya suk bangin long kita ki peacemaker ki bangin kwa banyak persya I wei pat ki bangin kwa banyak kena ye wei pat suk kita kiba penya suk mereka jingim Kristen ke jongi bonsin ni lihat da kompong ngimju salia kai ke baja saudom jongi
Lara kam jaya nga, kam lei. La jaya ki wei, dep la kadep. De Jisu hikai yang ni suk ki ba pinya suk na ba on khot ya ki khon u blei. Hatung isu pet mo ki khmat ke jongi ya ke jing sniu ran saudong jongi. Hatung isu pet mo ki khmat ke jongi ya ke jing kaja ke jing shrut ran saudong jongi. Rangi longkum ta ngem dai ki khon ke jong blei. U Jisu khot ya na ya pi. Ngin long ki ba kloi ban yeng hapdeng jong ki jing shrut ki kaja ki ba bon ba mi perfecta. Ban long ki nong pen ya suk. Bar ngin long ki nong pen ya suk. Lani kita ki peacemaker. Haka perthai ke bangi im om Jisu. On khot ya ni ki khon ki jong u blei. Kalan khot ke ba shipo. Suk ki ba yo penchitom nak benta ke hok na ba jongki long ke hima ki neng. Kani kada ke ba ba ke por ke bangi ni im menta. Namar ong Jisu pa piyang naman ta ke hok. Piyang naman ta ke jing shisha. Oh jing penchitom kinwan. Haka jing im ke jongpi. Undan banget ya pi. Unum dan bakrisyan ya pi. Unum dan bayang lang bak pi. Pin sya ha ki jing shitom ki bakrao. Unum dan ba ai praise ya pi. Unum dan bayar roh ya pi. Kaperthai kanum burom ya pi. Haba pi yang ha ka hok. Haba pi yang na benta ka jing shisha. Nri ong u Jisu Christ. Compare. Wala ka long kum taru na ba jongki long kahima kibneng. Kabneng tekan ay kaburam ipi ba. Kabneng tekan yaro ipi na ba pi yeng na benta kahok bat kajing shisha. Kadukot kabakat way bakat ar kabaki balom lang artli ki bakrem sepang kecu dan puli lang iki sisin puli ka ongkum ni. Suk mapi habagin ya keren beng bak prinsip tom ya pi. Bak bakin ong kiktian bamban boro ru ya pi. Na ka benta jonga habagi shulam le. Tu ya kemen. Tu ya syat kemen ru. Namara bakrau ke bainong jong pi. Hagi beneng. U Jisu om sok ya pi ke ba ka perthai kan keren beng ya pi. Ka perthai kan prinsip tom beng ya pi. Keperthaikan kan bersyak ya pi, keperthaikan kan seniu ya pi. Na ba jong no, na benta jong u. Na mengapa no pingi yang na benta u Jisu Christ keperthai dam snow tenat. Keperthai mangi imenta nyo i gini kajing shisha. Keleng saudong bangi pet hakri India jongi. Keleng saudong bangi pet aki imlang salang ke jongi. Kan no ke jing syak penchitom ben, kan no ke jing syak keren ben, kan no ke jing syak kena ben. Jong ibanget ha u Jisu Christ namun ta kerteng ke jong u. Namar bangi nyet ha u. Namar bangi syania ha u. Namar bangi ong bo deus iem gis iem bo trai. Namar bangi ong bo deus no penyem jonga. Oh kaperthai kam snow tenat ya kata. Ndek bo snow tenat pada kan ya bo Jisu Christ tu ya kemen. Tu ya syat kemen ru. Namar ka bakrau ka bainong jong pi haki beneng. Kani ring masuk tenat pa kani ka jeng kular ka jong Jisu Christ ya ki yanga ya pi paro ki basyak namanta u Jisu Christ. Kanon ka bainong ong u Jisu Christ tu ya kemen, tu ya syat kemen. Namar ka bakrau ka bainong jong pi. Ha beneng dan si bonjat ka bainong. Dan bon teli ka bainong. Kadang ke bainong ke berit. Kadang ke bainong ke bapedeng. Kadang ke bainong ke bakrau. U Jisu u tau basyak sitom. U tau basyak lebeng. U tau basyak keren beng. Na ke benta ke kerteng ke jonga. U yo ya ke bainong ke bakrau. Great reward ke bainong ke bakrau. U Jisu dah bu ini ketien ke bakrau. So tenat ke baong ke bakrau. Ke bainong ke bakrau tem. Kabakrau tam kemangin yo andang ipoi het ke jong blei. Kadai kita. Ki basyak sitam. Ki basyak keren ben.
Kiba syak lebeng. Naka benta jong Jisu Kris. Tegi prabangit bai. Hakini ki prat tukot. Baktin ke jauh Blei Un Jisu hikai yangi. Kapen kan mau yangi. Ia ka jing shisha. Jong ka hima ki beneng. Na benta ke jonga bat jong hui. Compare ayu ka perthai ka om. Compare ayu ka perthai ka hikai. Yanga ia pi. Tamo Jisu tiu kular. Kapel ka jing kular. Wana ka jing hikai ka jong uru. Bengin yo. Ia ka bainong ka bakrao. Ada ngi bod, bangi le. Ia ka mon ka bakod ka jong Blei. Blei Un kyrkhu sa hisian pak. Ia ki jingiasyylok ka jong pi baca skor. Ia kini ki jing hikai. Ki bakondor do kata-kata. Ki hukum ki bakondor do kata-kata. Nam ta ka jong im ki jing im ka jongi. Ki banget. Hau tribe nam pa im jongi. Jisu Kris, Blei Un kyrkhu ya pi. Barok ipramin ba iit, ki bilas syas kuar bat sengap ikani. Ka weipat ki episode, ngindang ya ipeteng. Ki weipat ki dekot, hagane ka Jingiathuhkhana, ka jong Jisu Halor ublon. Blei Un tak burong ka jong Amen. Nilai siya Blei, ka jingduwai. Blei ku pa jing ba bling, aingo ime atrai. Ma ay ngi ka jing pensyai. Manupan pawi ka burong ka jong Ding ba ketien ke bukod ba ka im ke jong. Dan waya try menang yai kran hangi. Menang yai pensyai hangi pin praga. Ya ketien ke bukod ke jong. Bangi nginang la ban bur I ketien ke jong. Ba nginang la ru ban le ru kumba me kwa yangi. Ban le ba im hasla jong ni ke pertek. Na pa na kerpa ten try no pa im jong Jisu Kris.